Kakam songkha songman kadai ka ba balada klemu blei kalong thli bat ka song ha ki sijur bat ka jing IT ho blei trai kanrat ban penya ya ka yang kesem kani kadai ka kentin balami na ki sijur ki ba larakhi ya ka jing kenjo san po arsnem ka songkha songman menta singi demenda na kaleng saskom idan ha ni kisnong tengam jaka maula snai parish tengi da aingo iblei trai kanrat hadu tata bakini ki sijur kilap I syaka perthei baga jingiet kalong badan kamha bat ublei ulong updeng jong kayeng kesem aling ya phai chaki menta gini ki sijur kidei uba Clement Shadap nyo phlai snem ka kerta badikong Benjamina Philin Sten nyo phoi snem ka kerta na kasnong tengam maula snai parish kila pendep ya gajinga tho shong kurim ha ka nyo tarik benai baar usnem khat kandai spa nyo pho kila ya thu ba gajingya lenti ka jongki ha ka shong kha shongman kilong da gajing kurku ublei Hakaba da kajing long shida bat jet ikong Benjamina yuba Clement mauru klem kajing artatin ula sengap ya kajing ajing mat bishop Bristo bat pediang ban syem ka kem ka kurim bat ya kajing thok shong kurim kiyo wan pendap hanong po sibenta wan pedi kunuksa bat ai mesi mekiwe kini ki syukurim ki donru isphamut ki kon baro sangot senrang bat ringot ki kon kenthei bat donru ki bala khlat no na do badang lung Kaba kham krau ha kani kaying kasem kalong ba laingot ki kon kenthei ki de gerinam sister but we kon sinrang ude lingdo ba pawru ha kabalang bar ha ke imlang salang de ki kam shakri baba jungu Reverend Father Edward Ston ha kani gasi ya gajing rakhi burom lawal long kongsan de Reverend Archbishop Victor Lingdo ubla ai gajing kur kurdo ya kini ki sijur ringkat ki kon ki ti kaying kasem ha kamas bakon hangat gajing sanalang ki lingdo bobo na keleng ki parish ke jalan yang ba shlong bat kiwe Nangta kirinam sister ki bahayang basem uba Charles Marngar MDC Gathan ubalong ru Chiyeng bat kirang syakot sangpa hadin kamas bakoi ulingdo sat ula kurkuru yukek sibenta kejing aingo yakini sijur na ipajumi MD Shadap iba bayon nata kmat ublay hati arjang ngingoni dem yamin hiyai mani jing im drai hiwa banruan yanam bakrau jong na jing snow ngo yamin hati arjang ngingoni dem yamin hiyai mani Yong erngin kalawan be jingin jongi bentun and reiken rod hami shaikdar mete miyo ilun keyboard pertei yang iba kring barkum barbantem rau hajing yale Hajing yakun kapor jomi kapa Tungin yadwai Utrai undan ringkat pati Ringkat patiru Dam kakiban panjikul kuno ublay Ublay ukpaun ria pia kajia teli bakajia e Kajing supresnya dan bati Maka yinga Sam Jong Pi Ublay baran borbaro Ukpa Barukon Barmen Sembako Wan Kakuya Pi Amen Tole
Isun kamas kalawai. Kalong ke jingkemen ke bakrau madagasni bangayo banwan kini ke jingkot somaha ke jong iba Clement Shadap bad ilok jong i ha kini ke lunghu snam ke jingdap ke basan pau snam ke jingkentiu kurem ke jokilan ke wedding anniversary ke pendap yang ada ke jingkemen ha bangayo banwan kini ke jing balai ngo ongkum ta mar kini ke long yeng long sem ke de ke long yeng ke bakham kerpang hala banong ha kini ke dong ke than ke jong iba Clement Shadap ulalong nong yalam jong ni ke dong ka than ge jong ulalong teng MDC jong ka ni ke constituency Mauhati constituency ulalong EM jong ka district council bat ke bakham sko tenat kalong ba kene ke yeng kalong ke bakerpang ha ka ba na kene ke long yeng ki don hadu saungut ki khon kan thai bat senrang ki balong ki sekri ki bakodor ki jong blai wei khon senrang long lengdo bat laingot ki khon kan thai ki de ki sister kene ke pen kemen yang bat ngasngo bakalong ke nuksa ke bakrau na ke benta mangi ki longden na ke benta kini ke dong ke jongi ba ke jela barokoi kalong ke singi ke bagerpang kini ke singi na marba ha kini ke singi ngi i archbishop jong ke jela ba ke jongi hang ni ye don lang ha kini ke singi belong nong kenya barang ba ha kini ke mas ha kini ke step bat ngaso kemen banyu i shibon ki lengdo ki don ha kini ke singi kini ke sakhi ba kini ke long yeng kalong yeng ke bakerpang namar kata nak kaliang ke jonga kini ke por
nga ai ke jing kerku kerdo ye kine baro arngot hakerta kabal kat kani ke baki kidan mentah bo boleh unang kerku ye ki unang ai ki ke jingkot ke jingkha bat kinang la ban ai ke contribution ke jongki nakam ta ke imlang ka salang ban ai ro ke jing kerku kerdo ki kon ki ti ke jongki kerpang nam ta gini saungut bat ki weiru ki kon ki ti ke jongki ki ba shong ba salang bat ki bat ngenge scam bo boleh jong ke jing e boleh jong ke jing sok boleh jong ke is jing is nei long ringkat bat ke yeng kasam bat ngenge bakane ke long ke nuksa nak benda kene ke ri ke jongi hakaba ngin sei ki shakri ke jong boleh ki bayo sngo ya ke jingkhat ke jong boleh ban trei kene ke briso wan ke bakrau ke ba mangi idang don kam shibon ki nong trei ha kene ke kam namar ni sotho balada ki mi shibon ki nong trei ha ke kam ke ba ka balang dada ke balang ke im niu i ba ke jela ke jongi ke long ke ba im lang salang jongi ke long ke ba im boleh shibon ime ipa kishim ya kasakramen jikiti gurim house nem khatndai spa new peu kadai kapor une ubnai rampang hi ubnai Februari tang baki khlam ye tho hangne ka jing kiti gurim kolong sha nongpo kiai na ka kejat na do nang ne sha do sha nongpo nang step rangap bat ki poi bat steng sinya sine te menta kila dap san po arsnem henry tang nakadau jong ka nega khlam covid-19 nimio aban aingu yublei kum ka yigasem tementa kasingi haka jingdon lang jong archbishop Victor Lengdo ngio aban aingu lang yublei rengkar bat ki para Lengdo bat ki hammen ki para ki bahi ngasem ban aingu yublei na ka benta kane ka jing ai ke ba ulai haka yigasem jingi khamtam na kasengkai ke jungki ngilami adu ispengut ki kon ndriungut ki kentai bat saungut ki sinrang i para khadu jingi tim don shu ila khlat akini ki sem baladep no mentangi don sakandai ngut te nadu ka por min long khna ipa ilong batristom imeiro long batristom kidai tangki nong rep henry ublei ula kerhu ya ka jing tristom juki bat kila pelai schoolingi nadu dang red ngilai school shwa shrong hadin kata ngilai sa hostel ha maubri bat kapten ke jingpule jungi nadu na maubri parish ang tangi sale join pat shaki wai pat ki school je menta ka singi ji sisa kadai ka singi jikitu kurim ke jungi kalung khusnam ka basan ko ar je ngidap da ke jikemen ban aingu yo blai ban rekhe ke ne singi kum ka singi jo ka jikemen kum ka yin kasem jungi bat ya kane ka yin kasem ngi ai kerteng ka diwan mercy family namar ngilayo mat ya ka jing isne gi jong blai haki babun ki rukom te namar kata kadau ni IT how blai baro shin shisam ha ka jing penyai bestat ka jungu ka basing tiang tam na ka bantai me pa nga kamau ha ka por ka ba nga sa seminary nga pengkre yelade ban yai shikmat ban shashkor ke jingkhot ke jungblai ngalawan phai siying henry mei pa ila pensluri nga kyong khi persang biang lele pat kata ka dangsa hadu menta badai da ka jing penslur ke jungki ba ngala ban long longdo jong ka balang ulongdo na ka benta ki pai ki jungblai ban syakri ban IT na ka benta ki pai ki jungblai kapor kabalung mensim tam ha kajing im kajunga ha bang i ai mei pa kadai ha kapor kaba maki kim don ai hiyeng pat ka jaban bamro kim don ki kersan ingi henry yelade ban bam kim yo kajing dok kajing kerdu henry ublei khlam ino kata kaba kata tam ya kajing im junga ha kadai kapor ngadap da kajing kemen nama ublei umji ino ikito gibe i kiba kermen bat kiba shania au te kiai bar khoi kiai ket kum ka sain dor ka jungo te menta ka singi ngakwa banai ngu nengkong yo blei pad ya bar khoi ki baladon menta ha ka jingim jungi pai mai bat ha ka yeng ka sem ka jungi ka khubor ka bang ngakwa banai sha ki wei pat kilong yeng kilong sem kalong kane bangi de ban kongu ya imei bat ipa
ngi long beriu kumne dei namar bingi kongu ya ime ipa nang ta kabaar ngim juklet banduai hayeng asem man kamit namar kajing duai ka ai men sim bat kajing sneng jong ime ipa bat ka jing duai ka ai men sim yengi nga kwa ban pinslur ya ki khun samlaru pengkin kongu ya lai jong ime ipa ban burom ya lai jong ime ipa ban saskor ya lai jong ime ipa bat pelong ka jing duai sing hisam man ka singi na ka banta ki khun samla ki ban sasim ya ka sakramen jing kintu kurim nga kwa ban pinslur ba lada PIT shisha haublei ublei un sakner ki kti jungu shapi unom ino ipi hoi ini kendu ikajinge kumai kendu jongi mei ipa habawat ka jaban bam haying rum yo nang ta kinong shun lei ki bobun ba kiding pengkiang ki bobun ba bun ki ban sa kawang mau bun ki ban sa bishni bun ki ban sa le da kumne kumtai henrei kita barkhoj kin saja ano kumbaja uluo namar ublei udon rengkat te namar kata kadau kadai kajing IT lut haublei kajing shania amar keliang ngai ba imei ishania abhai ipa ru ishania abhai imei ngamju i kajing dom ngamju i kajing mai kujingki henrei tang kajing penslur mar keliang bad bunsin habaki don arngot kimju khamye kren henrei ka jinga don lang kajingki ka ai men sim iki pat ka men sim ro yangi kajing siam junga tenga ngasiam kalong kumni ha ka baneng kong ite kadei kadau pa salendet kadei ime bet ipa ngakan mau per udang rit mangi em ngi jai tu la ying mane te ime sai ong la dam la ying mane ngam ai ja ting ting ai ka pisa ka por jing sipia ai ka pisa ka mot bali ai jing kan show tenga kan mau banga pia kata sipia ha ka arsanaya long chi arsanaya jing ba mi la de tik itip ya kata di long ki budin de kadai kai wajing gajing budin jong ki ngi ki kun kapelong yang ngiru kan ha kapor badanya rit namar ba ngi danya rit mo ngi don krui kumto ching si sam si henmen si para bad me ipar rengkat kumta long so tenat namar ba kami correction kambun sin lagi ki penbe yang ngi na kapor mo don ki por pale sengi pen ate tang pasuki kam perkhat pad yangi peliang kajing ojuki kepadai ladam dei kajing penbe jong kita ye long bru si ai fim tai long padang sisar si ai ma maki pak budin te ngata katai ka pangasiam sengo kum ding ai ngu yo blai si ajar ngu badai lang ba kajing pasia u blai na salendet lang ba jong ki long u ngi yo blai hai me hai pa kan te menta pikir ke kan isan posnem ka jubili jong ki kemot kajing kimen ka bakra nam ta jong ikon ma dei meki ka dau tu mo bing salong kum nero te ko mani sikraw jong ki dingir ngi dak ka jeng kiman ka bakraw ngi ngu yo blai trai kan rat na bunta kan ni hoi teng haba ngi don lang ngi kiman ngi sobha teng pat ka jing lung men sim kawan haba ngi mi na kane ka yingi snyoba ngi le shajingai mo henrei ngim tip pada na shalandet kata ka jing ku jung blai lang ba ka jing kershan jung imi pa lang ba ka jing dua jung ki hoi ha ka ju ka por ngi sngomlung kham tam haka jingdu no jungi ya we upara uba khlad ho arhajar khat sau te namar bangi baro chipara ngi long ye ngi rap iwe handa haka jingdu no jungi u te long kapendu nong yangi henre ka de ka sandur jung ble ka jingim jungi haban yang kata haka liang junga ngas komen palat adu kata ba ble ulakar ku ye pa nadu kapor bagi layatho hadu mentakas ngi ngai iba ime ipa ki i shisha hadu kata mo ngamjui i baki adom ngamjui i baki mai hade ngai i baki i be dei na kata kadau bah kan nekas ngi ka pelong ba kata ka jingkur khu jong ble yaki ka pelong yanga bangan kamen hadu kata ba leng ba jongki bangila ngi ki kun ngila banyadon lang ngila benrakhe kane ka jubili jongki mentakas ngi nengkong neng syam ngamut banong ba nagabentahi ka ying kasem ka babha ka ba kemen ka don kam shwa ka jing ya iet ka jing ya teli ka jing tip belai hadin jong kata kasawan kata ka ying kasem ka bapura kibun baha ki ying kisem ki bajot ki bapura kibun baha ki ying kisem ki bapat te henrei namar balai
namar bangimbu ya ubule ya kamat tekane ka yeng jongi ime ipa jongi kibu ya ubule ya kamat ta ka daw ka thong jongki ka poi hadu san pheu snem kibun ki bashim ya kane ka kerdan tangba kendiat ki bayo ya kane ka kabuk siar ka kaburupa tingi ngidei ki badon bok tam kidon ki weiru ki badon bok tangba ban ongkat hakane khalimat ngidei mangi ki badon bok tam baro spara ngidon kumne krui rengkat bat ime ipa ha kajing dap san phau snem jongki kaying ka sem ka bapu bakamen kaying ka sem ka badap da kajing iet kajing ya shania iwe pan Kila ya tu bahakini kisan po artli kisnam wat hapadeng don ki por be ki mat i kajing e nalor bom don ke yeng shong ne wat teng teng ki ha bantia wat klembam ru hendai kajing shania jongki hoblei kala polong ki banom do jingkemen bat bu ka thong ban soyo pediang ye kajing khu klem artatien wala ki bon ki khon ru Kabakila amat ru na kajing shitom ke kemi. Kabakila jandu ya kabi ke khon namar bombiang ke bam ba kajing semar. Hendai ha ka klimat bagi a ya ka baptisma ka kelung ka ki embiang ba terwa hau blai tar kenat ba kolong karuniam tat hadu mentah mene. Ya ingu yu blai nak betaka de ke ski. Kajing kedu ben kong ji ka de kajing alat du blai. Haji siang ye shong ka ju ko sinong. Nyai we pat om de kajing i ben poi kha. Andre hadin jingon air retreat jong Bishop Resto hatu por dong long padar. Ide la de ban ya thok ba di we pat andre le ya thu ka mon la jong ba i nga om ita pada Resto khot nga ba ya keren dan ka tan daw las neng ong pe ya balang ka don kami kilong ying ba i jengai ke badan syak jikut jingmut pas kem tela dam i larai ba le i shisai pi de bale phim simti kana kubu pa jo ka ying mo te adin jo ka jing duai jing jo jing pakat jiliu ti ong in sim bat nilai simti ka ta kam ta ka bersing ku ba khuit ben ong ba ka de ka mon jung ublei namar ngai la de ta ngala le pulis mineri ta kwa ban long padar andre ka de ka mon jung ublei le se ba ukwa de ki khun jung aban le nga simno e kadang sekarang jing tu kurim da ko pediang e jing ajimut jing Bishop Resto ba do problem uli paris-paris ke tu ko khot ini bandi ban le yato soti sha nopo ini la ele ne da ka kjat na musling ni kem da ka trok kit doyong shong po minit setai men step ni tok pada ini yo ingin ni don ke jing e tang ba ka jing e ban ya poi khasi sha na market kum kom long ba ya day sertap ya day lain banginya songka mo namar ukni joki upoi ka ka men jonga men arkni jonga dekat kubur kom jingi sini oblong bani poi kaendre hakaji sio jingi pat pe ngilong ngibit namar ngimde na kaju kapur ngimde na kaju bu jai andre nyaban but ya kata jingi sio jingi buru tengah la de te ngapa kimon ki baying de gamut bakade ka uleru upiang ke jing ong jiki tengah melong ya andre mai pat ia tu no padar ke ngata nga i juta une te penbor na ying te ngamat se andre nga i juta tendala khot pat ini sa menjur se yo de ka jing kamon jong kon ran baro ki na ka liang jong kon rat lot ka de ka jing senjur jong de jing plan jong kon rat Ndai kamon beriu jungi kadai kamon jung salong pat umne jong ya saya le ya thok lupa gejinge ngelamat na dubas dang bat ngimat hiboro si jing ndai gajing sungu yu belai galong ba upnya la ing bikin job kita gejinge mengi tak suwan ya thok nang thi na po poi hayeng adin tang si bena benang hami ing menliur mi ing no klem don wat ka ying ban sna pat de sna hapsa aying trap jong ki kur jonga na tangim don jing bam jing di nga hap le bela man kesni ngai ublei pat ya la muktin lenti ni ta bun gi jing ek ngai kendu ublei ai borbor ka streng ka jing klan min job kita jing ek ba ni ai ngu si sa ublei ben ta kesni ba den san fo sna nyila ben i gi jing kerhu jing long kam palat ban ni ka ba mingi don kam nga de unong bala gitu galek belas ni nga bala menta kaski nga de banyo asibit janmit teng lada pinyo pisah ke tu janmit lada pinyo bainong ke tu janmit ila ban thia thli de don ki khep ki ba ni haban set da kendiat u khau set bat kalung si
lene shat bat u pan karo lene shat bat uri hadem ban penbiang bani obam kumba pli sister kemen lelete ine isi tomno hapsu imyo abu imyo jimbun no ti hapsu bam tang daga sitja jong uri hadem aduk kata gitu pada kelum dan kelum layat bon ba gijing Yala der ngapang hatia arbanai. Supendi binang sitja. Sitja jong uri hadem de jong kau naman ngimyo kau. Na tagadaw la jar kateng ikimen kapor bagdang sutom. Sutom jurma. Mair isitom. Kermen ba im. Andrei dah kajing isne kunran. Tang suyo baptisma, suai baptisma kupai kapor bala pangjur bah. Di ong jar kateng ni kun. Dai im ngindap dah kajing kimen bu ndai kimen lang. Duduk bayo ka baptisma sa yo mensim imki imsar sutia baik umtu la yo bor. Oh long sister ba. Long sister but ni ai kemen lang ni aduk mentaru. But ide iba kemen sisa iba surki be. Ibu jing temuru ya kata ken da idang im in sa long I sakri jung me. Ukpa ka yeng ushania ru hak jing keluar blay lima ka kitab Jeremia ka bong. Shwa bangan thau briu yepi hak ka kpo ka kme jing pi ngala tip yepi. Wat shwa wan kai yepi ngala pen kentang yepi. Dei lingba ka ni jing shania jung kia hu blay kala pelong yeki bakin yakun wat apedeng kirai raidam. Handai wat tang sisien ru kampat judan ka jing yama yania hapedeng jung ki handai tang ka jing in. Ka jing skill jing ni tengah-tengah kerani kena bor-bor. Ublei haba uthau beriu nomar ba kat kum kitab Jeremia mo ong swaba sengan pun yepi ngalamud dur nam ta jungpi bat swaban khai pi ngalapen kentang yepi te ngai ngasem ba lada ngayo kan no gikun de ublei ba ai bar ba ublei u ai la urneng te yeki bikin wan sekena seperti tingi pe ni don sipongut gikun de wala de kedu kata ba ngim siam la du ngim siam la kerdu adu kata-kata ngatri kumuhat ketikis cispa prapo de kasih benai ndri ngamdu ngatri kumunong hikai hang dah sinong nyopo de kasih benai ngaklem du nong ngalong kumne kumbang ngalong namar bo bleng kurku ai gilat kelenti ke bang ngamtip kumno ai ya kata kan ke jing kurku ba ngikwa ban pau Ahmad jungpi lengba kan ke si bo bleng la kurku palap ye ke ke sem du bat nak kata daw haka kerdop jinge ke gate jinge pun DMF kemud Dewan Mercy Family bila itu ke Dewan Mercy Kindiat Sepang ba Clement Shadap da ke jinglong ba bha jungu pat ka kam syakri ha ka balang bat kam snong kala penlong ru ban sya terwa kum syakri pajba ha ka kam san perthei bat syajit kum MDC ka mahoti constituency Arsin Kinthi bat long ru executive member ka council Hadin kani usange no bat hun kemensim deka kam syakri haga balang barag snong. Ngala trek mu ketikis ko to por hadu usnem nyopo san nyopo riu namar nga sedang banlong MDC nyopo pra hadu pra si posnem. Te ngalaya keleng sodong tengah long buru bolong socialize bah nga iba ki siya ben ki sinong kitao ki briu jungi ma umdon bayarap ki umdon bape ikalti sengkin umbam di juki tengah sai ai kan ka mensim bar oile ikudu kita le kumne le kumtai kaddu apor ngalong ka tekisi wan profesor Martin Narayan Majau por MLA moti wong me de benele MDC no mame wong ngate kamnyam tengah kloi re kampetei tengah tang au bi juga politik semua menang tenre ngalayat daga mensim bang aku apan sekri pa te ngalajob pada dingata hadin ka first term ngalajob sa second term baru artem ngalong IM forest ngalong IM development ngalong IM education makum tater kat kumbala aga first term ngalong IM rekat babak CM aga term ngabar ngalong IM jong development bat ba hopi jadi nutup sa syong kai syong thai no nga namar ba ngi ki batri kam nyam de kambut sin ni mi dai met bat ka politics internet baru sir ni yang ikin
Kom gerbang. Dapat tak sokli boleh dah kita kecingkurung larung tapi hap itenat barok hiking. Karyam kabei kadur kadar yang niat. Tapi pa bagediat tu. Mai tenat tampi hai mai tu. Kaji kita nak jongai kawa kongsan nga kalong ba. Nga de ubru baduna. Nga siam bedetang mai balak ban pendap kita kejing duna kejing long rang ba jing long samla jing long senrang jing ate. Nga siau tang kata de na pleng jing babun ho ladon kinong maulai ladon kinong na penar nene nang tairu ki ba persang ban ya te sayong sai sao mo andre ngam ya parpanya re. Dan nga siau ba ine te di balak ban kit lem ya ka kya ka shon la chala si juga yi ka sem ngade bodom riang andre ma ilong bajajai. Bat nga siau tanat beli tu bahadu mentatang sisin ngimpat ya mai lasan pro la islam. Ani. Ngimpat ya mai sisin ru ngimpat ya dom sisin ru. Te ngata ka sim le itai man sim ba ine kumbar wai ka jing wai penar mo na khap ba bun de jit o hapurdi. Te na ubleu la ay nga sibun gi kentai dengan jit. Teng la jit ka bahatam bandlong kanong yarap ka jing im juga ke. Nde na mar juga dur ngi pada ka de kita ka jing seo juga ten jung i dengan tip. Ni wakset motor dah. Lele, dosa lagi dia sengau je. Ni kepercayaan mentah tapi kuat ban yarap ya kentu ya kan pahami ndai kepercayaan mentah pat kini ki semla ki ni myo ban khawai ban nawai te nlong ban ya thok shu ya thok no arngut bun kepercayaan mentah ka bagum ta phim dei kum ngi mensya pat ngi khen ka jing khlan dei ka jing ya thok daya thok kata ka jing sngeu jungi pa mensim daya thok takamut melak cuban lek ben rungba dei benri do bekut na yo khon yo ketile te mentapat ya kata barok kim patiau tang cu iba imian don spa don peu tel awan kata ka jingnya kendu ngipet mender ke spa ke peu dei tang kata ka jing ik ke banelangi ya kemi lenti tang ka jing kerku kerdo ublei ban yarap ban kercan tega desa ka jing kerku ublei bangi poe duk ne put daduk mensuan ngi don tega jing sania ublei ka por bangidang su ya lang tu ya duai no benah mo duai no benah ban ya kendu ka kam ko ba tam ka jing im jungi ki beriu ka de ka kam sukha sungman mat kalongi glok sem tana kata ka daw ni de ban ai ngaseo ban ai ka ka maset si samla jungi kan thai ba chinrang ba swa ba si be sakramen juga jing tu kurim ni de ban khan swa gi de ban wat banya swa ino ibe ye de ke ni de ban sushi murma ka kam jungi kalong bangin haban te ya ka ying ka sem jungi namar kata ka daw ni haban bu yo bulai hakmat kat bagi jing duai buat ublei uselek ke bodon kam dak banta jungi lang addition rang ne kentei ladang ibu kata ka intention ka jing duai jungi ublei un ai be ya ka kentei u Joseph u basisha bat u Joseph pat ublei un asisha ka Mary ke basisha ngata ka seu ban ai tang kunta ya gis kun samla jungi dak kublei sibun pa sai sil kublei sibun ni ai ke jingker bok kirweng ya kini sijur bakinang don hakamet basai baklan bakinang dap ke jingker khu haki ngesem ringkat ki khon kikti bo blei unang ai bor wat betelenti ya ki haki kam ke baki tre bat kani ke jingker ki jungki ke long kanuksa ya ki babon khamtam mi ke long din ki khon samla kan thai bachandang bakin khenkor ya ke bo blei ulate ubri umla on pinya klan